nagi arphos ngi jong ka jingsong sha than jong usona mongshuk hashwa ban sedang ke jekhi joki samla pule hapo jong ke jantar mantar ban turu shakmat jong ke yung doba parliament lok sabha jong rindia haga sngi nang kong ke bereka arpho trik jong mentau nai sha e ja ke la pathai ko bor jong rindia ki klam like kran watang si kintin ru halor jong ke ka mat jong ke jingsong sha than ke ba arpho sngi jong usona mongshuk ke balaya kat hadu bagi samla pule jong ko rindia kila perta persya ye ke lapata kubor jong ko rindia kum kita ki godi media lani kita ki lapata kubor ki bom laj ban kuran persya ya ke sorkar jong Narendra Modi wat hadin ar pho hnru sngi na ke jing song sha than jong usona mongchuk bat san sngi na ke jekhi persya joki samla pule hakeleng saudong jong ko rindia haba kumne hatu ke latpata kubor hapo jong ko rindia ki demo ki ta ki fat pilar jong ke sensar pajba hapo jong ko rindia ki san sngi ki jekhi jong ke CGP hakeleng saudong jong ko rindia bethai ki kam sukor joki latpata kubor jong ko rindia bat ja buram si sendan hakmat jong ke perthai kadai ke jingja ka bompat juje kot kadai tang ke jingtho ha ki runsan social media hanrai kala saprang ha baro kwe kri India kadai tang ke jingpen pau keman pause kala pen kala long pen ban ka atyar ke basir khai hadu kata kata ha ga history jukur India hangning yu I om tang ye ke jing ino kam jongu education minister junguri udharmendra pradhan hanrai hangni ka ri India ka sakhi ke jekhi jongki pau ha charmut ki samla pule ha keleng saudong jong kri India de hangning sngu thu ka ei ka ta ka sunsar pajba katba ki pajba ke dekhi kata ka de ka sunsar pajba ka jing bom don shu jongki lat pathai kubor ki ba shai hapo jongkri India kala bu ye ka ri India ha ka jingma ga krau ka jing ino kam jong udharmendra pradhan kum menteri jong ka puliputhi jong India kam de tang ka kam ka jong marwei kani ka de sin ka baning kong ba ka sarkar jong Narendra Modi kan sa skor ye ka jingkhi jong gi pajba ni ken mau ye ki kintin ki la kuranda Rajnath Singh uba ong ba kani ka je khi ka de tang ka jingkan bor jong ki katu ka de ki sengsan perthai ki badon ha ka leng persya ka bla penlong ye ki samla pule ha ka leng saudong jong India ban penlong ye ka de je khi ni ken mau ye ka farm slow house nam ar hazar arpho ki pajba nong rep kila job hadin bon banai kata nadu ubnai June hadu ubnai November jong dus nam ar hazar arpho hanrei menta tang hadin sansngi ki samla pule kila lakban job ya ka de ki jikhi bat ha ka de ki jikhi ngiyo ye ki rutli ki jinghikai ki bakrao lingba jong ka de ki jikhi jong ki jansat ka jinghikai ka baningkong wat khenpo ye ka bor jong ki samla da ki phosnam ki samla jong India khamtam ki to ki badon ha ki ar phosnam ne ki ba khat snam kani kala penkendit ye ka san hima sima khamtam ye ki to ki bomtip ai saphang jong ka politik haba ki yu I lingba jong ki mobile phone ki joki bana ka jingmudur sha ka kam ka ba shisha ka jekhi jong ka CJP ka bla penlong ye ki pajba ban priang ya ki ki jekhi ha ka jing prakhat ka jongki ba ka ne ka long ka bla pensong shit bha ye ki runsan social media ka bla ktik ru ye ki samla pule ha ka leng saudong jong kri India kani kala long ka atyar ka khrau tam tangling ba jong ka jipan pau ha ki runsan jong ka Instagram ka jing shnadur hagi WhatsApp group hagi YouTube kibla pensa phriang ye ka jing tip kiba kam don ka nu ka political party ka ba la ban le ye ka bakum kane kani kam dai ka jekhi ka le lam da ki te ki bru ka la tip ha ya ka rukom kumno ban lam pajba hanre ya ka ne le lam de ki dur khmat jo ki samla ki bom pat ju I menno ha ka politik keble kendu jing ha ki exam ki jongki kinno yalam ha ka ri jekhi kim dai satya ki bru ka la rangba haga kam politik ne ki bru ki badondor hanre ki dei ki ru pajba ki bakran haga jing lui ya ki jing sisha da ka jing tengku kam ka jongki kani ka senjam jongki kala long ka bor ka baklan bha hapo jong India menta kini kim sem ladon haga nu ka thong haga nu ka political party kim don yu nong yalam uba khlidu baken haban panbor yu kim don ka nu ka jing pan jing mot ne ban yada yeki hanrei kala kran da ka jing snus kham kum ki nong snong jong India bat kala don ru ye ka jing ba ki de ban job ya kini ka jele kat saba pai ki bor sarkar ki don hangta naru ki sarkar jala bat ka sarkar prang
ngidai ban kan mau ya kan ni ka wei bat ka ta ka long ba ban khain tron ye ki samla hapo jongkuri khamtam ye ki tu ke bala mat bat ke beli kendu jeng kani kan sa pen kelalong bakan sim ye ka rai ke ba bhaya baro ke wei ka India ka jing hikai ke ba ar kalong ka jing ye kendu jeng jong ka pule puthi hapo jong ka India ha ka ba khadu kani kala kelalong ka jing ye nong politik jongno re jongno hanrai ngi aingu yu blai nongbu nong thau halor jong rekamat bada ki posnam ka jing lai tu jong ki jingli ki jing penslam ye ki result ka jing jat jong ki jaka ajikai ka jing udor jong ki islam ai jing hikai kani kala penlong ye ki pun ba ki nong India bagan haban mat ye ki bekum ki ki jing ki bekrau ka jing persa jong ki samla pule haswa bagan ya shakmat namar ki dang don sa ki wepat ki exam ki barang up ye ki shakmat hanrai ka ni ka por ka long ka ta ka por ka pherbha ki nong ya khi ke lia lum si jaka da ki pho hajar ngot namar ka jingmat jing ka jong ki ka nang crown na ka por sa ka por khamtam ya ka jinglong jingman jo ka pule puthi hapo jong India ka bal pendu ya ki million ngut ki samla pule hapo jong India bat ya ki long ying long sam ki be kendu jing khamtam ye kitu ki baduk ki bakerdu bakin pendut pisa ha ka jing puli ka jongki ningkong ka jing byang jo ka puli puthi kala dap bandon lupa hapo jong India kala long ka bas kham ha ki di posnam ka bradap hang ne kam sam don ka nu gudu ka jikhi pai ba hanrai menta ka ne kala mi na ka daw jo ka san hima sima batang na ka daw jo ka jing shepking bayo kan ram election ha ga wipat ka por ka wei pa ka wei ka sarkar ki snoutanat ban le kaman bat ban kuran saphang jong ka jingjo jingtoy ye ka politik ka jongki hanrai ha ga ju ka por ki matru ye ka jing ka lu jong ya ka benta ka bakraw jong ka pule puthi da ki million ngut ki samla pule hapo jong ka India ki thrang bat ki phosnu ye ki ba bha na ka ta ka lawe jong ka India ka jingkerman jongki sisin ka sngi bakin yo kam yo jam kala ban lipna hanrai ki jingsi sha ki pawba ki donru sibun ki samla ki balaya klumar namar ki don tang khendiat ki samla ki balaya yo kam yo jam ka jinghikai ka balai hangning yo ka longba ka sarkar kamla satya ban troikam ha ka jingburi sijunam kumbang yu ba ka sarkar jong Narendra Modi haba ka jubab ki nukri ki kam ju ai satya ya ka ta ka jubab ka bala ban penhun ye ki nu ki jekhi paiba bat ka ta kannang penjur susu ye ka jekhi ha ki khat arsnam ha ka jing sekri ki jongka ka weng lut ya baro ki tu ke bala bo nia persa ya ka bo ki jingkeli ki jingthmu katkum ka jingkwa ka jongka ka pendon kam ban ke no da ki nu ki buit ki beri ki jongka bat ka airu ye ka jingkerman bakan sa ai de ka wipat kalat lani de ka wipat ka kam ha ka jaka jong ka ta ka baka ka pendu lani ka baka ka weng ka sarkar umodi ka ong bat ka khat iki nokhi baki dei ki ki bru ki ba im jakpo ban yakhi paiba hasurok ka khat baki dei ki ta ki nong Pakistan ka khat yaki baki dei ki ki kinhun senking atiar lada ki don ki nu ki biale persa hapo jong India ki ne ki jingkin tho jong ka sarkar jong umodi hanrei ki ne ki buit bari jong u baro menta ki la felut wat la gila persang ban yon na phang ya ki ne khi paiba ban ka no ba ka ne ka de tang ka jingsim ka bu politik da ki bru ki ba persa ikri hanrei ki ne ki buit bari jong u baro menta ki la felut wat la ula persang ban yon na phang ye ki ne khi ban ka no ba ka ne ka de tang ka jingsim ka bu politik da ki bru ki ba persa ikri khnang ba ka India ga jungi kan hiar bat kan kelon season kesgi namar ka ne ka kam ka ba ki le ru ka long ka ba shisha kat hadu ba baro ki longying hapo jong India ki snothu ye kane ba baro ki longying ki badon ki khon sama ki bla pen khre ye ki competitive exam ki jongki baro ki kmi ki pa ki snothu ye ka jingpen pisa ha baro ki por hanrei lada ken du no lane ken sha le thok ya ka ta ka exam pat katno ka kata shisha yaki bagani kerkom ya jongri ka pule puthi kala kata hadu kata yaki samla hagalang saudong jongri India watla ka sarkar ka yo yaki jiaro da ka jingkno yaki sarkar ki balorim om da ka jingle menle hanrei kabakum kata kamdon satya hoi ke sarkar ke chung Modi kalkular ban penyale biang ye ke exam jong nit hanrei balai sham la kubur bagatnat puli puthi jongri kala don kam ban ai ke jingkhain ke badai da gatnat puli puthi jongri kumba ke de banlong bat balai sham la pli ke tai ke jingkhang ban ye kran ber ki samla pule hapo jongri khnang bon yo ya ke ta ke jingshane pa ba hanrei ulas dang pat ban sukhun suki jai ki ke jihikai ke basau ke bangiyo ke longba ki nongyalam hapo jongri India
don bai tang ha ga wei galyang hanrai ki duna pat ki nong yalam ki ba yang pedang kani ka jeki pajba ka bala sedang lingba ki Instagram lani ka ta ga jeki pajba lingba ka Instagram ka ba sem la don manu bala yalam ki hanrai la yo i ba ki don de ki pau hajar ki samla ki bala penlong ya ka jeki haman la ki jela ki kena school ki nong wat bnya ki bru ki troilang ki nong kersan ya ki bala ki khamtam yo i ba ki don ki sipai ki bala mi sakmat ki penpau ya ki sakhi ban kersan ya ga kenhun ki don ki nong ya saj an ki klur ak film ki nong tremon sngop ha ba ki wei ha kalang saudong jonggur India watla na kalang jong unaran ramudi ula persang ban te lakam ji gelal pathai ko bor hapo jonggori India ro bat katu kat ne na ki kidei ki alam jong ka CJP kaba ke liya kandu ya union minister jonggori UJP nanda hangning yu i kata ke jepher bargita ki jekhi jong ki sengsan perthai ki bla tresitom da ki bon tli ki snam hangning yu i ki samla ha ki juk ka bagi khat ki ta ki jansat ki dei ki ba khamsuk ha kar kom perkhat kumno ban yalam ya ki jekhi ningkong ki pendon kam ye ka bor nangta ki pendon kam sa ye ka jing punyo burom bat ka jing yenu jor ha ka kerdan bana ka nu ka longjing ka baki ki dai kini kim samla wan na ka nu ku ka sengsan perthai kini ki wan na ki longjing ki ba phar khlam da kdeu na ki nu ki jat ban ru ki dai ka nyam ne ka jing khrau ka jing po jongno hanrai baro ki don ha ka ju ka thong kata pan wan sha ka ri ka ji ki pa ka jihikai ka basan ka bang yo hangni ka longba haba kumne ngi snothu ba ka sunsar pa ba hapo jonggur India ka dangim lada ki nong song snong ki kentat ban pendam ha ka sorkar wadu jengkerman namar ha urusnam ki don bon ba ki nong India ki ba kran bat ki bangik ba ki ne ki jekhi jong ki samla kin sa job persya ya ka sorkar jong umodi nadu ki Islam sorkar ki ithu ikane baga sorkar kala penbitar ki paiba bat ka ni ki jekhi kan nang Islam bat kan nang jur susu bat ka donru ya ka khubor ka ba pherba da ka jingsuk da ka jingbun bru ba da ka jiale da ka jinglong don burom wat hapdeng juga ta ka jingbun bru kila ban sa skor betik ya ka ei ka jingong jogi ta ki bru ka dan ha ka bor kam semle jia ka nu guru ka jingjia wat ha ka por sitang senia menit kini ki samla ki long ki samla ki silor ki long ki samla ki don ya ka ta ka jinga tali bar ki don ru ya ka bor ban snuthu ban pen i ya ka ta ka dak jong ka jingsha thambor wat like la sha bom lathi wat like la sha set ha kil air pan sat khmat but what like la sha pan up suloiro kat haduba kan wan kata ka benta ka bakongsan ba prime minister jonggur India dala dehi ula wan ban pendam ha ka met sitang senia lingba ka video ka ba ula ring dala dehi ka ei ka bala jia ka longba ula hab ban pendam ha ki samla pule ki bale khi khlam da sange satya hangning is nuthu ba ka jing ina kam jong udhaman ra pradhan kam de ka jingbyang jong ka pule ka puthi ka jing lai tu jong ki jingli kam sham la pau namar ka jing ino kam jong uni wei ureu kidan sibun ki sarkar jalaru ki badon ye ka jing ko ha ka pule ka puthi namar kumbangi tibba kani ka mat ka hap hapo jong ka konkurenis lani ka ta ka benta ka hap hapo jong ka sarkar pedang bat ki sarkar jala ka jingpen kelai ka pule ka puthi ka dei ka benta ka kongsan tam hapo jongkri India kani ka dak jong ka jingjob lingba kani ka senjam ha ka sunsar paiba namar kane kan sa pensanam yaki nong song snong hapo jongkri India ba ka dei ka kamram ka jonga ber ka jongphi bangen simkhya iya ka benta balada ka sarkar ka persang ban thombor ki nu ki kam ki balong persa i ka jingsngau jogi paiba kane kam de su tang bor bru hanrai kane ka de ka bor ka bana salendat lani ka balong ka bor jongublai perkhat phi ka jing ino kam jong udhanan ra pradhan kare ka sur jong ki pho hajarmut ki samla pule hagaleng saudong jong India ki bla wan haga ju ka sur kata galong ban dawa yu bu de ban herno na kani ka suki kane kam dei ka jingjob jong ka nu ku ka political party ne kam dei ban don ka nu ku ka jingsim ka bu politik hanrai ka ne ka jingjob jong ki samla ki ba khlam ki ta ki nongalam ne ki bom tipi ai ya ka ta ka politik namar ka jing bom la sha shu jong ki samla pule hakaleng saudong jong India kala penlong yiki bakin hab ban mi sakmat namar ki samla pule kim don kam ni ki nu ki jiarap na ki nu ki political party hanrai da ka jing long khut bar ka jing snows kam gi jong ki lammi samadan da ka jingale ka balong nadu ka donut bat ka jinglan la de ka jong ki
kini kan aya barok ki samla pule hapo jong India ya ka ju ka hok jong ka jingirngkat ki kwa ba ka pule puthi hapo jong India kan long ka ba bat ka ba yo ya ka jingsenya ba ki Islam ai ji higai ki de ban yo byang ya ka jingsenya ka chungki bat ka nu ka sarkar kan pensitom ya ki lada ki samla ki bakla hanre kamde ban mi na ka sarkar hi ya ki ta ki jing bakla barok ban penjot no ya ka lawe ju ki samla kani ka je khi jong ki jansat kapan iba ka India nang ni sakamat kan sanang tengsan bat kan sa yoru ya ke jingsania sa si sinpat bat kin sa don ki katu ke ni ki nong India ki bom song thaishu nang ni sakamat kin sa persang ban budin ya ke kekam bat ki bom kwa satia ban ngabjar nang ni sakamat kanu gru sarkar ka de ban long husiar bha ya ki katu ke ni ki nong India ha ka jaga ban long ki nong sha set bendi hala ka jonggeri kade yang iban kendit benriu baya ke India ngide ban penek pensa biang ya ke sensar paipa ka jinghikai ke ban riu bat ke khadu hangni ke long ka jingsha pendon kam bagla de lat pathai kubor hapo jong India bat menta kila paupen rengkau nadu ki kot kubor hadu ki television bat hadu menta lingba jong kita ki digital kini ki lat pathai kubor hapo jong India menta kila pau sai kedarba da kita yo kimdon kinu kinu kila patah kubor hapo jogur India kibaligan keli jingli ya kene ke jeki paiba ne ka ta ke jing pen slur ka bakada watang si kenten ru ya ka ta ke kenten cockroach lani ke kenten CJP kan ompau satia ha kila patah kubor hapo jogur India lani bakan le keli jingli ya ke jingsong sha thangan jong usonam wangchuk kani ka pau sai ba kani ka jeki hapo jong ka jantar mantar kadai ka jeki ka ba omdon manu batip ya kani hanre wat la kat kani ka jelum pat baru ka baralong ka ba sirkhai bha harengkat ka jingdawa ka songnia bha hanre ki lat pathai ka bor hapo jong India kila kentat ni kimmon satya bakin lek bani kendu bat kini ki khi hapo jong ka jantar mantar bat kani ka jing bomnut satya ka jong ki bani kendu kalong thik kumba la i kumba udon unu umrat klau ubukrau hanre la yu i ya kri ke jeki kade tangling ba ha ki Instagram ki WhatsApp group ki Facebook ki bala saprang hakalang saudong jong India kat hadu ba ki samla pule hapo jong India ki la yo ya kri ke jingtip om haki lat pathai kubor hapo jong India nagata gadau ngimdei satya ban shania paiba yaki lat pathai kubor jong India hanre ngila don kam mentaban kam paikman syaki wipat ki runsan social media wat laki di tangki kam pen bernyaru kam tam hagi ke juk digital ka politik kam don shu ya kata ke jisenya namar ka jingsha te lakam ha ka sarkar nadu ki television kim aishu ya kata ke jingtip ke badai hapo jong India teng ke jingdon jong ki khendiat se khon ki dur ne ki video jong ka CJP kapenlong yi ka sarkar ban khanglat eki ba kimde ban pau hagi runsan social media kumta ngila ban ong ba ngimla satya khlam da ai ka jingkhulei ya u CJI u suryakan u bala pen yesriam ki samla pule khlam jam hapo jong India kum kita ki nyanggalau bat ha ka bakhadu ki ne ki nyanggalau kila pen kala khongpong yi India bat ngila ban ong hangni ba ka jingba kala kran jong u CJI u suryakan kabla pen kelakat ni ke India kam dei ke jingjar khat hanrei ke dei ke bor jong ublei kabana shalindat bat menta barok ke we ke India ke tibha shapang ka ke CJP lani ka cockroach janata party kumta ke jingmi jong ke CJP hapo jong India ka dei ke jing pen imbyang ye ke sensar paiba hapo jong India kublai sibun tat hadu bikendu ha ke wipat ke video